Pyrkhat ba me mar jong wan ado ïa thoh ka jong ka jong. Eh, bynta tu tu. Her beit. Tik me nga. Koit ma step da her la ka kari. Phet ba wut tik ba dat. Ha ka pyrthei kaba da ki phew snem ngi la im ban shu bam da ki jingbam kiba don dawai bad ka um ruh kumjuh. Hynrei ki dang don ki briew kiba dang lah ban sumar ïa lade haduh ba kin kynjoh sha ka 100 snem, khamtam ba kim don ruh ïa ka jingpang jingshitom, ka long kaba donkam ban pyntip kumno ki ïaid lynti ha ka jingim. Haba ïoh ïa kane ka jingtip na ka liang ka kynhun u Shillong Mail, ka la hiar sha kawei ka shnong kaba don ha Nongpoh ban wad ïa ki jingshisha, bad haba poi ha ka longïing jong ine i longkmie, la ïoh ban ïakren bad lum jingtip kumba ka long. Ine i longkmie i dei ba dang shu dep dap 104 snem pura ha ka rta, ïa kaba la tip ïa ka kyrteng jong i kum i Kong Lin Marai, iba long i kurim jong i Bah Shelter Nongshli, bad kiba shong ba sah ha Lum Marai, Nongpoh proper, Ri Bhoi District. Katkum ki jinglum thup ïa ki dulir ban sakhi ïa ki jingshisha, itei i longkmie i dei i khun jong i Kong Dam Marai bad Bah Kenneth Singh Syngkli, ha kaba la kha ïa i ha ka 29 tarik u Jylliew 1919, bad ki don 10 ngut shipara, kata phra ngut ki shynrang bad ar ngut ki kynthei. Na pdeng kitei ki 10 ngut shipara kiba dang im haduh mynta mynne, i long sa tang i Kong Lin Marai iba la kynjoh pura syndon mynta sha katei ka rta ba la tymmen na pdeng kiwei pat ki riew tymmen ha ka district bad ka jylla baroh kawei. La ïathuh ruh ba i kmie bad u kpa jong i meiieit Lin Marai ki dei ki nongshong shnong ba nyngkong tam ha ka sor Nongpoh, kaba ïa ka snem ym lah shuh ban kynmaw. Hynrei la ïathuh pat ba ha kato ka por ka Nongpoh kam pat long sor bad ym pat don ki ïing briew ne ki dukan kumba long mynta, hynrei ka dang long khlaw long btap, lah ban ong ka dang long tang kum ka jaka sah shrah. I Kong Lin Marai ba la ju khot ïeit kum i meiieit Lin, ha ka rta kaba 104 snem, i la kha pateng pakit la ki khun bad na ka kpoh jong i ki la mih 11 ngut ki khun, 36 ngut ki ksiew, 13 ngut ki miaw, bad iwei i khun khnai. Katkum ka jingïathuh na ka Kong Alma Marai, kaba dei ka khun khatduh jong i meiieit Lin Marai, ka la ïathuh ba naduh mynshuwa ba dang eh dang khlaiñ, lada i pang i shitom ruh, im ju treh ban dih dawai doktor lane ban leit pyni sha ki doktor. Hynrei i ju pyndonkam beit tang da ki dawai kynbat Khasi bad ban pynjur da ka jingduwai. Bad tad haduh kane ka rta i dang shait dang khlaiñ bad im don jingpang ei ei ruh em ha ka met jong i. Me baroh da tu le, ïathuh khana ra le. Te tu se la wan nga mynta ïathuh khana. Phareng pat, por por phareng. Pyrta manot Chongkurim ki baka manot Chongkurim. Jai Marai. Oh. Te mynta Markhai Lat. Para Chong. Kuji Chong. Mynta Markhai Lat ke nang chwa kheng ke pi. Oh. Ïa u khan nong ba kha para lo pa. Oh. Ado kyrkai ba la ïoh dat. Kyrkai ïoh dat ïoh ta ha nga mare. Ado ïoh dat ke aku je. Martha ke te, ïa ba kha ra. Ïa ba kha shi pyrta Martha ke ban hap kha. Pynker ke katba lah para mandai. Mynta te para ma tip khaiñ. Ne do ba, no do khon, no do kti ba khaiñ. Oh, para ka bei le te jynjar be. Pyrkhat ba, me mar jong wan ado, ïathuh ka jong ka jong. Eh, bynta tu tu. Her beit. Tik me nga. Koit ma step da her la ka kari. Her ba wut tik ba dat. Eh, bynta tu shini. Hano her nga. Tik ba dat da. Her beit me nang dum nang dum. Nai beit kam re. Ïoh nang ba hikai ki pyrta. Kwah ban thuh khana phi. Phet beit ïoh. To ïathuh khana seh. Oh. To ïathuh na kata. To ki la jong nga da jong kurim ba ki. Katei seh na mare ra mynta. Kata sa kwah ban hikai. Ha ki kmie men mar khaiñ ki. Ku ïa khaiñ ki kyndet. Da dei khynnah ba. Ha ku ïa khaiñ. Khynnah ba sniew mar khaiñ ki ku ïa. Shipara jong phi katno e phi mynshuwa. Bad ka bei kyrteng pa phi, kyrteng ka bei phi, ka ïa mynshuwa. Kynthei. Shipara phi. Shipara eh. Kyrteng te to Joh. Oh, tang ba to por ïa jap je nang don nang don me kynthei te. Ba ba kynmaw sa. Nang don nang don ba jap ke. Nang don ma nga nang ba te ba re. Kynthei te ñiew ngut. Kynthei ñiew ngut. Para jong nga jap. Ym so ba nga u chik u chik ba jap. Tang ba nga kynthei non samen. Te ka bei kyrteng. Ban ïoh batai ïa ri ka mat dang ka buh buh Blei. Nga da jen jap sa ka dei nai ym biang nga. Ym biang nga jen jap sa nai jen pak ten na mera. Kyrteng ka bei jong u pa phi? Ka bei u pa kyrteng. Ha. Oh, okay. Damarai. Oh, Sangkle. Sang, oh, pa do. Oh, ya do. Oh, Sangkle, oh, jai. Ïa do. Au ka chan ïa ka. Ka bei da ka Damarai. Damarai. Na. Kede sing. Na ke Sangkle kede panjai ka ne ka lain sajar. Oh, dei u da ro ba dang panjai sajar panjang ka ne ba chat sajar sajar. Dei hau u pa je. Pathar san jok ke da hoi ba rap je pos nam. Ba panjang kane ka kam sajar. Ïa tip me. Dei pathar. Kine sing sing kli. Ïa ka raj. Na ka liang ka kong Alma ka la ïathuh ba ka kmie jong ka ne i mei ïeit i ïaid i ïeng bad im ju neh ban shong shi jaka bad ka ktien ka thylliej haba i kren ruh ka long kaba shai bad kaba beit kumjuh ruh ban pyntip ba naduh mynshuwa haba i leit i wan im ju pyndonkam ban shong da ki kali hynrei i ïaid beit da ka kjat suda khlem da donkam ban phong slipar. Te mynta paralok ngi la poi ha ka ïing jong i mei ïeit Lin. Ha kaba mynta ngi don bad i khun khatduh jong i, i kong Alma Marai. Ha kaba kumba nga la ong mynne paralok ba ngin ïakynduh hi ïa kiba ha ïing kiba ha sem lane ki khun ki kti jong i mei ïeit Lin ba kin batai katto katne ki jingïathuhkhana lyngkot haba ïadei bad ka jingim jong i mei ïeit Lin ha ka jingïaid lynti ka jong i kum ka riew tymmen kaba la kot mynta sha ka 104 snem. Te khyndiat kong Alma, khublei ïa ka por kaba kordor ka jong phi ha kane ka por ba phi la pdiang ïa ngi ha kane ka por ba ngin tip katto katne ka story shaphang jong i mei jong phi. Te khyndiat phi lah ban batai ïa ngi shaphang ka jingim jong i mei jong phi kaba naduh mynshuwa katkum kum ka khun kaba phi la ïaid lang bad i naduh mynshuwa, khyndiat phi lah ban batai ïa ngi. Oh, i mei jong ngi te i shait i khlaiñ bha haduh mynta ruh. Ba ki dawai ki ruh mar shu dik ki. Dawai hospital ruh mar shu dik. Ka bam ka dik ruh bam beit shiphang shiphang to. Te nalor kata ngi, ka ïaid ka ïeng ka jong i kaba naduh mynshuwa phi lah ban batai ïa ngi namar ba ha kano ka rukom ka jingim ka jong i phi lah ban batai kham bha ïa ngi khyndiat. Ba ïaid. Ki ïaid la ki kwah ba leit sha surok ïa lei ki haduh mynta ruh. Te naduh mynshuwa ha ka jinglong ka jong i naduh mynshuwa ba i dang shait dang khlaiñ, i ju pyndonkam ne em ban, i ju pyndonkam beit ban ïaid da ka kjat ne, i pyndonkam ban ïaid lyngba da ki kali ne, da kumno ne, phi lah ban batai ïa ngi. Mynshuwa te ïaid kjat beit ki hi. Te i ju treikam aïu naduh mynshuwa haba i bsa ïa phi kum ki khun? Kaei ka kam kaba i leh? Ki shong dukan, shong dukan rit kumtu, dukan kwei, dukan soh. Te ki rep kper, ki rep kumtu ki lei dei, kat kaba mut ha kper. Phi don katno ngut shipara? 11 ngut. 11 ngut. Te mynta pat ba i la dap 104 snem kumno i long? Mynta ruh dang khlaiñ hi, dang ïaid dang ïeng hi. Te da shitom kumtu ruh ju thiah re. Khie beit ïaid beit hi. Pyneh beit. Tang ba i khlaiñ hi pat. Te haduh mynta ine i mei jong phi i ju pyndonkam dawai haba i pang shitom? Kitu ki dawai, dawai jyrhoh te i dih hi. Te kitu ki dawai guli, dawai ei te im lah re ban dih. Te kumno ka rukom long rukom man ka met ka phad ka jong i pat mynta long ki don namar ngi ju i ba kiba bun ki riew tymmen kiba la cross lane kiba la tam ïa ka 100 snem. Ba la ki im ruh ki don barabor ha ka jingtlot lane ka jingpang. Te phi lah ban batai ïa ngi i mei jong phi don jingpang ei ne em ha ka met jong i haduh mynta. Ym don re. Ym don jingpang ei. Ïa i pang shu pang kumto malu mala shi sngi ar sngi thiah pang la jem la khlaiñ hi. Te mynta i dang mih ne em ban leit pat sha kiwei kiwei jaka i ju leit ïaid. Teng teng to ïaid hi shane sha surok shane sha sajer dang poi hi. Long ka khmat jong i ruh ka dang shai. Ba shai bha haduh katta te ngam thikna shuh shuh. Dang la long malu malai tharai. Te kumno ka bor pyrkhat jong i pat? Kane ka bor pyrkhat jong i, ka jingithuh briew kumno? Ha kiba ithuh, i dang ithuh hi, ha kiba ym ithuh te ki kylli. Ki kylli dei mano ne. Te i dang sngewthuh ne em lada ngi ïa kren ïa khana kumto, i dang sngewthuh? Jaka jaka dang sngewthuh. Jaka ba sngewthuh dang sngewthuh hi. Te ka shkor la duna hi. La duna. Te i mei jong phi mynta i la dap 104 snem. Te kum ki khun, khamtam kum ka khun khatduh, kaei kaba phi sngew ma phi, bad kaei kaba phi i ba haduh kane ka rta i dang don bad phi ki khun? Te kaei ka jingi jong phi shakhmat? Ngi katkum ki khun te ngi sngewkmen, ngi sngewtynnat ba ki dang don haduh mynta. Te lyngba jong ki hi ngi dang ïa shait ïa khlaiñ kumne, ngi dang ïa shu ong noh, ngi dang ïa dap ïa biang hi kein na ka bynta jong ki. Te i pa jong phi pat phi lah ban batai khyndiat ka story jong i pa jong phi? Oh, i pa te la khlad naduh u snem 92. Hadien nangtu pat i mei i ri hi ïa phi sia baroh? I don ka pension jong i pa. Haduh mynta ruh i dang ïoh da katu. Te i mei jong phi i don kumba katno ngut shipara? 10 ngut shipara. Tang ba la khlad lut baroh sa tang i mei jong ngi marwei. Te ha kane ka rta kaba 104 snem jong i mei jong phi, i la don haduh kumba katno ngut ki khun ksiew, ki khun miaw lane ki khun khnai? Haduh mynta ki la don katno ngut? Haduh mynta ki khun ksiew ki don 46 ngut. Ki khun miaw pat 62 ngut. Ki khun khnai tang iwei. Na kane ka jingïashem na ka liang u Shillong Mail, ka kitbok kitrwiang ba i Mei Eitlin Marai in dang im shong prah shong shang ryngkat ki jingsumar ha ki kti u nongthaw nongbuh, katba u dang ibit ïa i ba in dang im ha sla khyndew. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.